nga support cispa persen naga cispa wei nagi samlarang ba jonggari kasi jentia ka jongi ulek bancak tekan mentah hamanan malki na mentah karibat kajat benriu ka jongi ka jongap ka jongpi balai hap ban isna ya kata ka hotel ha kata ka jaka ka baki sim kido kimreng ki enjoy ki sukmen kile risa balai hap ban isna hangta ngitip ba ka klau hi menta kam nam don syu ka klau kam kalau kentang om don syu hangno da piwat hapo jo jala ka jongi nadap tang dagi building ladap tang dagi surok ladap tang dagi kidukan ki kumta ter te balai ba pihap ban kta ya kane balai pihap ban kta ya kane kane ga ring jong ki merat ki mereng kaying jong ki di kiu kaying jong ki sim ki do kumta ter lada kata ka hotel ka wan lada kata ka hotel ka wan ha ulum pongdeng ke ai ka baja ya katuka dam ke ai ka baja ya katuka ka basngem ka ba ki do gemer ki mereng ki di ki bam bat kham tam mangi ki briu ngiring mensim na katuka tawan kata ka hotel ke ai ka banja kumba kano akar kumtuli ar kano akar kumtu lada utulum pipen lengkut kabamut bapi dusmon ya kari kasi ke jongi lada kata ka hotel jupi dagi po akar pitre yang tu pip pom mi kitu giding yang tu dei da pi pom giding yang tu ke ke banja ka majaka ka ba ka kami Henry kam no mi syu namara terkong dengan kuak ban ketu yau cim minister jengi u kenrat sangma balai mewan ban penjot penpra ya kari kasi ke jongi balai memle re aja kala jong kimong lele aja kala jong bat gine ba Christian ya uru ngong ya pi kini tangi kwan man to simen ong mo ong le kum takin ko be kinom tip re ban nyasaj na menta ka kot ka khya ka jangam ka jung pi pai ba be je ngiap ban long ki ba start ki ba kin ben riu nang ne skman ngong ya pi mi no na kata ka seng kwan man toy ka jung ki mi no menta wot mi no wot ko kiriu pai ba mi no naga seng NPP naga seng NPP naka UDP mi no wot mi no lada pi mi naka pidang long hi kita kinong penjot nam tagari baje bendre ujingi balai ngong kumta nadu babat sorkar ka NPP om don kijinga sup kinoi kai kithia asurok kinong dawa surok kinong dawa namta ka imlang ka salang kumning kumtai kya ban thia asurok ha ki blok 1 ki blok 2 PE ke baja ki hap bapli banya syok yadat banya sela ibu ibor Henry ka government ka kebum hadu mentah nga ong pi ya ka sorkar pi nga isi hadu kata-kata nomor balai kanom don kit kili yang ha ba ya pi ngimdai ban singan bagi don ha ka jaka ka bamanta ngimdai ban singan oh kita basyur sekiar kat bakimon Henry ngong ya pi kan nem sdu kasdang shwa narut nakaput ter kansa bamdu ya kari kasi ke jongi kane ka lumpong deng ka jaka ka basngam ka jaka ka badon ki kilum kiwa kisik kiding kilit penjot penpra kane ka sarkar jongi ka bamenta
Kam nam perkat nam ta ka jingkut jingkia. Henry ka perkat bitang ya ta ka spa simet ka jungki. Lara ja ai yau ne samarong ba uba syathan. Ngingin mi pok. Palat ban ya katama ni puru nganga suwan ong kumta. Ngin mi pok. Hai kata ka jel ka jungki. Kadon. Bat hai kata ka thalat ka jungki kadon. Hai kata ka along ka jungki kadon. Ngin mi pok. Ngin lej pok. Ong api. Ja bangin hapan umsnam bat gi pulit ro nyapan umsnam. Nam tagari bat ka jek benrew jiki ki pulit kilong gi ai. Kide gi brew. Kide gi brew. Tang namar ba kidon ke uniform ki kam kentang maki ngi khndiat. Henry. Kabas dang kabakut pat de mangam napi. Ko ki paj ba jong kari kasi ke jungi. Sumar sukher. Thung tep. Lagi ding kisik. Ki ong gumta. Henry kat mentapat ki penjat pat ya kamariam. Kani ke sorkar ka mentang ngipi. Kendar sama. Ulakut. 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 Setang man pendep no. Ya kata ke limit. Ya ka beliti ke jungu. Henry. Next arpu pra lakut. Mar balai. Ki kam ki jungki. Kilong ki kam men no. Men tham. Ki kam kai klau. Nang ba maki kam kai klau. Nang ba kita kam kai klau. Banyak kam jungki kilong ki nungsyun nam tagari be menri jungi. Pajba. Ngiapan sutu ba ya kata. Ngimdai man long ki pamparla iba kelut nam tagari be menri jungap ka jungpi. Ngi na kapor ke jing. Sya nyon ben. Yangi kita gerit kiria. Tang matang gawe. Lara jai yau neu noyalam. Samarang ba wasyatkan matama apo maramalki. Pok. Gini mi bet. Ngen ya mi bet pok. Ngim dei penting ya kata ka an ke jungki. Ngim dei penting. Namar bangia ksat nam tagari. Bat ke benriu ke jungi. Ngim dei penting. Bat kentai bat kena bat temen bat kro. Ngini mi pok. Syabnan malki. Ngi pentrem. Ngi mi pok. Ban pendap yang malki. Ko ki pajba. Lej bana jingkersan. Yau. Yau samarang ba. Ubasyatkan nama tagari bijimdriu. Uyatkan nama ta. Ka may mariang ka mau blay ulah syur. Blay ulah pet internet deka. POC kini ki setan kewan. Ya ka bantu ya ka ban lusya ya ka. Lej ban kersan. Ngaru ngan lej. Tama hagan ka singi bangan lej nganu mietu. Tama ngaru ngan lej. Ban kersan yu. Namar usyatkan. Nama ta jong abat jongpi. Pajba. Ngimdai penting. Ngidai ban long kum gi briu. Kum gi pajba apo Nepal. Ngidai ban long kum gi pajba. Hapo apo ayum tu. Ngidai ban long kum gi pajba apo Manipur. Ngidai ban long kum gi pajba ki bakersan nama takari bagi bendriu. Ngidai penting yang ketang suloi. Ngidai penting yang gi bom. Ngidai penting yang kita ki namding ki jongki. Ba ka bangayap. Kum uriu krong. Ban ni ka mangayap kum unong tu. Pajba. Kadi kata ka bangakwa man kan manongan kepor ka pamenta. Tangga na video ko jangan kepor. Kulis sibon.